Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki nong shong shnong jong ka Nongrah nong lumbrei shilong ki ba shong marjan bat ki Ïing bat ki katukaningut ki nong bela ki Suba ba ki Runar ki bla rabor I Heprit in sapira ring do maunai ki la penyap shakawe ka jaka bat wan brat yi ni Heprit ha ka Ïing badang Shna thamai ki khubor ki tho ba ki Runar ki la ban wan bo yi ni Heprit Shwa ban Kynjatshai ka Bneng jong ka khat san tarik ban ta ubnai na mar ha ka miet jong ka sngi ublei ki don ki Ïing ki ba khampaji ki pat ya thya war hadu khat ar bje men miet shu ki nong shong shnong ki Suba ba ki Runar ki dei ki bla pen khre bha ban penyap bat ban tibru e ka jaka ban brat ha Ïing badang Shna thamai ka bom don briu ki Suba ba ki bale ek ne ka kam ki dei ki bla tip bha ya linti singkien jong ka Nongrah nong lumbrei ki khubor ki thuru bagi pulit ladap shim ya ka durki jong ka CCTV na ki tra Ïing ki ba sa marjan bat ka to ka Ïing balap ya ka met yap jong I Heprit in sa phiraling do maunai ban pej banya ya ki brio ki ba yaj ba yeng ha ka te ka surok do bilan shu ki khubor ki thu bagi pulit ki la sedang ka jing to kit na do bagi ba Ïing ki la ai ki ejahar she ki pulit ka renja police station ha ka khat sau tarik nai lur ki ba I Heprit ila ja na Ïing bat beteng ka jing to kit wat hadu balalap ya ka met yap I Heprit ha khat san tarik nai lur ajar pesan kuman shipin kan mau ba I Heprit in sa phiraling do maunai ila thya abat I henmen jong ka mi jong I ha ka miet khat lai tarik nai lur ajar pesan ka bade ka miet sngi sa jan hende ha ka por phra bje duna jong ka step khat sau tarik pat ini I Heprit ila khino hendre haba I henmen jong ka mi jong I Heprit ila mut ban Aisha step imlap shu batla Suba ba ila ja ha ka por phra bje khat san minute min step namar ha ka por plasting min step kilas dang ban wat kim shimlap shu kuman shipin kan mau uwe na pdeng ki mystery ki ba Shna ya ka Ïing badang Shna thamai ula her serngeu marsuni ia ka khli jong I Heprit in sa phiraling do maunai I badang sausnam ka karta I bla thya pelup ha ka ka balong kum ka pung namar ka badang Shna ya ka kinro ban pins kham hi ki narot kat kum ki khubor bli alum na yathu ba ki mystery ki don kum ban sangut ki ba jutrei ha te ka Ïing ka badon Nongrah nong lumbrei hendrei ha ka sngi ublei ki khlamnei trei namar ka di ka sngi shong than ki khubor ki tho ba ka step jong ka skining kong ka bade ka khat san tarik nai lur ajar pesan ha ka por phrab jimin step kini ki mystery ki la poi shik te ka Ïing ban Shna Shwa ka kinro hendrei namar ba kadang dap ki wei ki betri lang ki la kiuno shajrong ban law ki se ba Bneng ya ka slap wei pat ula hiar shapo ban pet ya ka kinro badang Shna hendrei mar shupoi ulai Ïing kong ya ka khle jong I Heprit bat ya ka met bala banda umau mar kumta ula pertai ki para betri lang bat khot lang ya ki basa marjan jong ka te ka Ïing